Kajing penmi hukum nakaliang ka Deputy Commissioner ka Iskasil District Ikong RM Kurba ban mana badai ban khangno ya kidukan kijaka di Jingbam bat kiwei pat haka por chpo buje min met hanong ba shalong kala pelong ya kibabun ban om songo yahap ya kane ka hukum kumba lapau hakilat patai kebor kinong di dukan surok kilapan pau bakim songo yahap setia ya kane ka jingpatha ka disi ban khangno ya kidukan jongki haka por chpo buje min met namarkan kata ya kakamai ka kaji namar deru ha kane ka por batnem ba ka yo ka hat lengba kane ka jingsong dukan jongki kila yo ru kalat pendap ki jindon kam baro hayeng nadu ban siuram baying by school ki jindon kam hayeng bat kiwei ha ka jinglek nakaliang ki pulit nen kamet kinong di jingdi kila panpau jing persyajur bat kila ongru ban ommi setia na kane ka jaka ha kane ka por bala hukum ada long kumno ru don ki boong Day ban kem shwa ya kinong khayi drugs kinong di drug ki baju shong ha ki kendong kan srot ki jaka dum handai om yangi ke babala na kane ka kam ban sa ya ka ying kasem susu ling ba kilat thai kebor ngi iru ya arngot kinong bi khmat pai ba ki balapan pau man om so ya hap ya kane ka hukum jong ka disi ba polling do wemele ka west long ubadai ru menteri sarkar loong ba kamlong ka babahan namarkan kata ya kam jungok kai perthai ki kam khayi pateng ki breu ki pai ba ken kham sngai sibun manjai banjeng haba pli ya kidukan ban ya ka bakhang ki jingja ki don bek hangno ru wat syakiri ki bala syairu handai kamut pan khangno ya kidukan uba adal bet nong rumru uameli ka not shulong ulapan pau ba kane ka hukum pak khang hoi ka perkhat ka dei ka babha handai ka raipat ka dei ka babakla kumta dei ban wengno ya kane ka hukum namarkan kata iki baseng kam lajong kumjuru ya ki paiba ki balik bawan ki papang ki pastom ula kenturu ki bor pahara ban kham pahara ha ki jaka ba khamjur kajing sniu hanong ba shlong kemat supun kan mau kan ka hukum na ki bor district kadai hadin belami ki jing ya plumar hai kato kan ki benta kanong ba shlong ha ki ni ki knet singi ki balalek kumta ki la shim ya kan ka sinjam ban te la kam ya ki kamruna ruser ha kanong ba